Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u Kublai fi baro kini glong ki khubor bam ta kasni kakot ka kya ka bam gadi ka puli puthi ba ka kamai ka ji kidi ki benta ki kong santam ha ka imlang sa lang haba thot ka kot ka kya thot ka chung im ubai ba kham tam e ha ki than khapot ba kham sa ki kumta ka chung long jaka primary health center PHC Aradonga West Kasil District kabadan hakapon Meghalaya ban Assam kaban I ka jing snowsi ka bakram kani ka jaka sumar ka bala panyat ka Karuna Trust hapo ka National Health Mission NHM hapo ka Public Private Partnership PPP kalamat ka jing du bakraw na ka jing bamla ban maramot ya ka ieng ka san ka bala chatran ka PHC Aradonga ka shakri palat akrai hajang ki pat ba na nyobhul tuli kishnong kan thupru I jaka bajngai ki jaka balai dot na ka jing trei ka sarkar jala barki bentana Assam Raymenta ka sngi ki nong tray ba ki nong pang ki hapshania ka PHC ka bla kalalong pang ka ying chngai doctor ka bla dum bat dep no kalum jing tip no nong tho ko bor bli chngo dala di ka PHC Aradonga kalapin I ba ka don ha ka jing sha ino ka ba khrau ka sungyu ka ying hapo ka inpatient department IPD ka camera store bar ka operation theater OT ki la tep bom ha ka sna ka bla ka ru electrical fittings kom ki ceiling fan bat ki tiar ba don kam wat ka light ki staff quarter ru kala kala long ka jingma ka ta long tray ki shong haki ying ba pinthia jingmut bat pinhal musim ki nong pang ki hapan ra shatri hapo ying ban sumar ha ka porslam namar ka sungyu ka bathli bat tap u doctor in charge Dr. S Chadam ulapin pau ha unong tho kubor ba ula de pha shithi Shaga District Medical and Health Officer DMH Unongstein ha ka lai photo ki jimang arhajar abson bandawa pinbha DMHO ula reply ha ka santre jildiu da ka bapha hukum sha usab divisional officer SDO Nongston ban shimkhya andrai hadu menta om padan kanu kanu ka jingtre we unong tre ka kot ka khya ong palat san pho person kishnong ki baha papo kani ka PHC kilom ki bachngai bat e ban poi habajat ka ying jat ka jingyaram emergency ba ka jingai jing suman mana ka sni ka PHC Aradonga ka shakri dilai ko artli kishnong badi ginong pang na riang do si HC ba na Assam kabapin I ba kalong gabakong santam na kabanta ki pai ba khapo rei ka jing sakut ka sarkar ba ka jing bam shimkhya ki bor ba dei pet kala palong ba ka jing trei katnat kala sa ki pai ba kinong trei menta ki karpat jor ye katnat ka kot ki khya ba ki bor district ban shimkhya mador ka PHC kalong kom ka jing king ai jing sumar rei menta kalai lap mit ha ki snap ba ka jing snap charge ni bor ba dei pet laong da we na kinong shong shong ka porslap kadang yai beteng rei ka jing angnu chungki pat ma da Aradonga ka deitang ka wei ban pin bhano kloi ya kani ka jaka sumar ka blong ka jing im jong ki pat ba khap